Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kumpapli haganika segi kemamata ngila yoban pelat ya ka second list jong ka HSPDP ka parti sing ka jongi te ngarung ngadon ka tenglang hanta but haganiki segi ki por hagajing shisha naka parti HSPDP na poso yung constituency ni iba ngado ba i MLE udan burong ibla resign na kam ba ibla i constituent ya ka parti HSPDP ka jongi ngimban si ban mi khmat bat kejumi kalong ba ngimon ban led sya ka National People's Party ka badai ka symbol kot de kadai halot kani ko nongrim bangile ya sya khmat ban led ya kendo ya ki riurang ba ki long keme ki ba ki jongi ki khon samla bat ka basnot tanat ni ka basnot tanat tam kalong ba kiru ki manjur lang bat ni ba kim shim la bot batre ban led sya ka National People's Party ni ka parti NPP bat ka kham snot tanat kalong ni ba ki long keme ki pajba ki bai ki jongi nanti na po so yung constituency kidang don ka jingkermen ha ni ka parti HSPDP ka parti ka balakan jo san po sau tritam isnem bat hadu menta mane yang scam ha kono rim ban ai shakri ya ka so yung constituency ya kari ka jag ben ri ban ka state we ada PP ong ba ka ikabla pelong yang ban mi shakmat ha ka jing shisha ladai bari samli di dang don ha ka parti ngam don hok ban yang kanika ya kanika election momenta nomor pemilih ide setting candidate but ide ru MLE na parti sing hanai lai konsep pat yang ni ya shakmat pat menta using samla un sakarhu na poso yang constituency balai badang samlen imi no na SPDP pi kata ngamla ban ai kata ka jubab ko pi kali babali imi ka ba khamha ni ka ba khamha tam kalong ba pi kali hi ma pi na iken balik klik budi ipan haba berbuat pidai no kesan bakapat ya katra pi kata ka dega klik bang aku ban pensyai segi pada argar khan riu ngilai don ha parti sing ngila penlim yu khun jong ba HDR lindo argar khapra da jilong MDC ngilai yo ban CMC ka dei ba menta ka ganti in shimno ya ka kerdan MLA na iba HDR berkata kala urlom ngilai trei met bat mensim nilai tri shitom nalu kilong kumi wat ki khlung ki khnar kida shong shit shisha housing kida pertama ki bat kata ka jinglong dok long snam jo parti HSPDP pro soyo kalau pelong ki pajba ki bi ki jongi bakinya ni hadu menta mane te kaba nak hamit bot si igalong ba palingan lit ban bot sa kata National People's Party ilo dan hagani ka parti jong ka nongrim jong mai hoping stoling do te bali bangang litbot siya katakan nongrim jong ka parti National People's Party kabaka nongrim ka jong kala sendol da ulit puno sama ha ka jing shisha ki parari ni bentip ki nong soyong ki bentip nga kham kra wat kham jit ya ka nongrim jong kumai hoping stoling do ban ya ka nongrim jong ulit puno sama tangkata ka ba sha si ki pai bang song jong ka soyong constituency kumba no hajar mut ki no kesan jong badang samlen kibarang sakut harga seng SPDP ngam na ban batai kat no haja ha kata kedi ka jubab ka bangi sayo na ka artrik ibran ber arga like ki kumba hitip ki nong thavot apo soyong constituency ki don lai pusau hajar tam de na pedeng kini ki lai pusau ngatrai ki babon hi 50% ki dang don ka jing shania balapan tamru ya kata ki dang don ka jing shania ya ka parti HSPDP nomor ki briu mentang kilong ki basian kabas no tenat mencetu epi kolomba ki non Christian HSPDP wat ki webi ki political party ki ai ki Christian ya ka parti sing menta namar bagi i baka di ka parti jingkerban ka parti ka bas ngauret bat ka parti ru gi iu candidate menta ulong ubat hamai ubandam syakala le sila banong lani uban kenti pat syaka wipat ka political party under the job election dia tuntip kini kisngi baka jengmi na ba samlen na SPDP nomor ba kila uang jentat ke minister atau kopor ki ai baranik mentaru dan syu na kaseng SPDP ta kadaw wila si idom no ekta hi nganga don ban ong takat ni ya kata ka jingya bahak ya ka syuki minister hadin ke election aja ka pragi dan amut ki emale na po ma korwat ban po so constituency nilai ya trai dan karangkat bagani ka sarkar percuab ni trai dan kat niyo e ka bahak ban ka SPDP ka balong ka coalition partner ha ka MDU government niyo ekowi ka bahak
tinggi lai isyong perkan kalong ba ngidon arngut ki MLA kasuki kadon tangkawe yanongin aishwa hanrila aishwa iba samnin nomor baila khamrang ba hakasan pertai nomor baila job show komdisi ila yo shwa aks nam shiteng panadin kata ngila ya ai pat labha pat sahai ba renik lingdo tongkhar bat ma iru ke basungsi kalong ba andai la job indala yo ya kanam ya keburong indala yo ya kedan minister me iru kila ikun swet no ya parti sing haling ngim do jing kerban pade nomor dak jingmi ke jongki ngila yo pat ya kita ki kun samla ki bami pli ha ke jaka jongki kum nak tina po makhormat ngidon ke jing kerban ke crowd was kamba ye ba medal sing lingdo tongkhar ban po soyong lami pat ke kerteng ke jong apa ni airan hak ni election ke pihak yang kun yu MLA hebe kun yu MLA warem bari minister tekai kan warem kumno ki pajba kin kersan ni pihak ba kini arut kita kidang mengi sosial media rugi kawang cipang ko ma he cipang ko ba samlen de kumno ki labne kun kini ki arut kirang ba hi nga mi ya kani ke election ban kan tho yano ban penrem yano ngadi kun samla bami khamat syakani ke jeli jong kasan perthai ngakwa ban pen i ya kadur kadar ke batmai ki pan nong song ki dibentip bakatu ka ayom lani ke era jong kajing ya kuang keti kajing ben briu kajing ya kawang keti iwe hakapor election katu ka dibendu no hari ha yang ye election ngakwa ban pen i si khon samla kham kerpang ba ta kajing start da kajing shempang bat bishar mapi unu ubriu mapi pilawan syania bo unlong kum uta unong yasa hangtei po Meghalaya Legislative Assembly but kasoyong kajongi kadang don kami sibun ba kumba piom kidai ki ex MLA kidai ru ki ex minister balai kata-katan kan penting berkenyu yang sama kata kam de hari ngadan kan norim ke baskem barang syania baki ki baro ki jinga inti ki jong kajing pelila ki jong blai but ngi ngai scam ka vote jarjar ka vote sop apa soyong ka badaki pau hajar ngani tu EP kata kaban long ka deciding factor lani ka sur ka bajarjar kaban kharwat hak arpun neutri hangtai tapo so constituency kimat ba khamat ya nam ta ka ba pi kular khamat ba kan election ki kam ba khamat ya ba pin kular na pila job i ngalabo i ka we ka likely ki p upi number 1 to protect banyada shwa ya ka jeban riu ko jongi nyada kumno nyada da kabonra ki bills da kabonra ki legislation hapo yeng dorba da kabang ki sa khnang ba kata ka jingda kalong ka scam ya ka jeban riu ya ka constituency ya ka shinong hi bar ko we kabar to preserve ban penne ban pensa ya ka riti ka dustur ka jongi kumbangi ngitip ngilong ki ba khamya da pedeng ki jeban riu ha ka negeri India tiladangi ngimlong syuk ki ba kerpang la kalong hakabam hakadi hakariam hakabe hakatin hakatli hakarukum im khasi tenrai ka jongi ladang ngim don syu ya kata en mentoi ayu kata ka jilong kerpang dan ka jilong khasi ka jongi bat ka balai pi kadai ban promote ban kentiu kasawan ka development hangtakan kentiu ya ke ningkong kumba pi kasoyong constituency ka jongi kram pun ki brio ki bram tuk ki bram koto ngidon kam ban pen khlan ya ki hakayo hakakot mat kham kerpang lele ngidon kami ki school ki babha kum khana samla puli lepas nanti repon ihu akwa baki weiru ki khon samla kin kenjok kan chi kerdan ki bakham halor khnang ban long ka jishai ha ka shnong ha ka thau khalang long ka jishai ha ka dong ha ka than bar ka constituency bar ka state hiru bar kuai kum tangi don kami ki school ki babha ki school sarkar pinda pek mapi nanti soyong constituency ki infrastructure ki bala let's say ban pek ki khamat ile ran namar balai syuker dakitin syuker ki plywood ndurung uksau ndurung ki belang ru kiarung ka bomon katakan di school sarkar that is the condition haka school sarkar hangtei po soyong ke jongi tikum tang don kam ban revamp ki ban wara ki infrastructure ki babiang mala da biang hi ki infrastructure da biang hi ki nohi kai ki kena school ru ki smart manage school kumbangi tiblang ka surok kedai kebut lum jong ka roi ka kiu ban jong ka yo ka kon idon kamru ki surok babhan ki babiang ta soyong constituency bakin ai shisha ya ka jingkan tiu bat pen ipu iping na ka jinglong ka bashatrai sha clear kan yin kiu bat ka badon kam ni badon kam tang kolong ba ya ka san perkhat ka jongi ki brio ngakwa ban ong shikinong song sinong jo ka soyong
Wat nom syak bakasan perkat ke jengpi, ke jing perkat ke jengpi. Pensyak penjabok bat syak muslia. Benar kam hok yang ni buat perkat ke beli ulah ai pi, hak wa pi pinjit ekonomi kemat, wat jubu an hak por election, buat politik sak por election, kenang yo le se kan bakla hadin abot bagi pateng kinjenjab yang sasisi. Hoi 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 hoi. Hoi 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 hoi. Hoi agak TMC si Turki sentil di kalayaban punai. Hoi agak TMC si Turki sentil di kalayaban tingkai. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah. Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah. Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah. Hoi agak TMC si Turki sentil di kalayaban punai. Hoi agak TMC si Turki sentil